Shubor naga Snem jong Nongsan Hima. Ki pulit kari Bhoi district ki lapan jingi rap nagi pat ba ban lap dien yo uwe u Heprit u badang khan Riu Snem kakarta nakasnong mau kertep jong kathan umroi hari Bhoi district u belajar Rangai na layeng ladu ka shitrik u banai nailar ar hajar apun Riu. Kat kum kakarwo bala pelat da Giri Prasad u Superintendent of Police kari Bhoi district ka pentip baka kami jong uti u Heprit ka kong Matisha Ramshan kalau ujor ijahari katay ka jingja ha ka shitrik u banai nailar da ka baong. Ba uti u khon jong kau lami na layeng da ka jing tmu ban let bat uwe u Nongïalam Niam. Habaki bahaya hasem kila persang banwat yutu Heprit kila syem ya kawe ka plaking ke jong u hari treat center ka badan ha umroi nongra. Laya thuru baha ka step ka babut utu Heprit ula phone ya laga kami da u number phone henriu not kendai henriu nyau not da ka bakam ba udon ha shilong bat pan ya ka adhar card ka jong u henry hadin baki bahaying kila persang ban phone biang la syem ban ba utrai jong tu number phone ude ubadon haga card lieng sun hanong ba gohti bat thmu ban net kiu shaling sun ka kami kala thu ru ba ute u khon jong ka udon lang ha ka te ka jaka shwa ban kut ka jing ekran phone halor ka te ka jing ja ki pulit kila register case hathanat umyam kat kum ka case hapo ka kendon jong ka an BNS bat ka jing toket kadang yat chakman ki pulit kila pentip ru ba ute u Heprit udang khan Riu Snem ka karta ude ru bajrong kumbasan pon henriu phut u basai ka sne do bat met pedeng bat ha ka por shwa unja Rangai u phongi ka patlun rong yong ka t-shirt rong yong bat ki sandal halor kani ka jingja ki pulit kila kentu ya kinu ki pat ba ki badon jingtip sha ba ute u Heprit udon bakin pentip sha ka police control room nongpo ahau number henriu khandai not khandai line not iwe henriu not lani sha umroi police information center hau number henriu khandai not khandai line not iwe san iwe